baroh. Ki paidbah kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat, kiba ju kyrshan ïa ngi por sha ki por namar ki film Khasi. Te ngi ruh kiba ngi ïa don bynta ha kine ki kam pynmih film, shna film. Te ngi wan hangne na ka bynta ba ngin ïa ai mynsiem, ngin ïa kyrshan lem para pynmih film. Te ngi ai ruh ka mynsiem ïa ki bad ngi ai ka jingïaroh ïa ki ba la lah ban leh ai ka film. Ba la ka dei ka sien pynnyngkong ïa ka film ba itynnad bad nga sngew ban ai khublei ïa ki paidbah ba ju wan ban kyrshan ïa ki film Khasi. Bad nga kyrpad ïa ki paidbah ba kito kiba pat ïohi ïa ka film, sngewbha ba kin nang ïa wan, ka dang don haduh sngi 20 tarik. Te nga kyrpad ïa ki paidbah kiba pat ïohi ïa ka film, sngewbha ba dang don ka por ïa ki ba kin nang wan lashai lashisngi mo haduh 20 tarik. Te na liang jong ngi ngi kyrpad ïa kiwei kiwei ki paidbah sngewbha ban ïa ai lem ka jingkyrshan na ka bynta ïa ngi ki film Khasi ba ka dei kawei ka lad kaba ngi ai kam la jam mo, ka dei ka lad kamai ban ngin im ha la ki jong ki kjat. Te nga kyrpad shisien ïa ki paidbah ba sngewbha kito kiba pat ïohi ba kin ïa wan ban ai lem ka jingkyrshan na ka bynta kane ka film Ïadoh Kin Kynnoh. Te na ka liang ka jong phi Bah, phi don ei ban kren? Ka dang ei. Na ka liang jong nga kane ka dei ka sien kaba ar ba nga la wan peit ïa kane ka film. Te kumba la kren i Bah ba kumba ngi ki para nongïa pynmih film, nongshna film mo. Te ngi donkam hi ban ïa kyrshan iwei ïa iwei. Khnang ba ngin lah ban kyntiew ïa kane ka kam shna film. Lane la ka long ha kano kano ka bynta ruh. Kane ka kam shna film jong kine sha ki jong Dap Bisiar mo. Te nga ai khublei shikatdei eh namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong na bynta jong ngi ban direct ïa ka film. Ki don ki jingduna hangne hangtai hynrei ka la long kaba shisha ban poi hapoh Bijou Cinema Hall, kam dei kaba suk ïa ka film Khasi ban poi hapoh Bijou Cinema Hall te. Na ka liang jong nga ka bynta hi kumba la ong lem i Bah Francis mo. Ngi pan ïa phi jingkyrshan, ïa phi ki paidbah. Ngi pynmih film khnang na bynta jong phi ba phin ïa wan peit hangne hapoh cinema hall ba phin ïa ai lem ka jingkyrshan. Lyngba ka jingkyrshan jong phi khnang ba kine ki nongshna film lane ma ngi ki nongshna film ruh ngin nang lah shuh shuh ban pynmih pat ïa ki film. Te kata hi ngam don kyntien ei namar ba kane ka dei ka sien kaba ar ba nga la wan peit ïa kane ka film. Ka film ka long kaba itynnad sha. Ka don hi ki jingduna hangne hangtai namar ka dang dei ka sien kaba nyngkong.